Sasisian pat ni ai kublay pat ni pdiang somhai phi baro ke bayo ban pej ya kani ka online service chong kapalang ublay miklia pat asam nong thamai pokse shalong hakani ka por to gi yo ban ya so lang nakajingruai shaman siam ka ban rius pa lai pon riu ka ba ong ai ngan pej tamu jisu yap ya snow birthday nalaya ruya kapo na imbu Chris kunu play man kasih da ungajo ngan pe tang yu jisu tang yu jisu tang yu jisu ai ngan pe tang yu jisu ma pen hun dei tang ai ngan pe yas pa birthday marokon shen kin du lo ma birthday hai shu jisu
Tongin ya onglang baro, yaro yautrai, amen. Ay kublay ya pi baro ki parabangit, jong kabalang ublay nong tumay pokse, kumju ya ki bay ki balang, ya ki para kristan baro, wat ya kitu ki bampar long kristan, ki biadon benta, ki biasngap, ya kaktin ka jong blay leng ba jong kane ka YouTube channel bat ban yo ban syakri yaw try ha kane ka por ka pamenta ay ku blay pi baro ha ka kerteng ka jong try jong i o Jesus Christ ay ku blay ru ya kinong yeshim benta ha kane ka online service ya kitukot jong ka worship team ya kong DJ nong plo iban sa Uli nagagtin ka jong blay bat banyalam yangi hagajing duway. Yay misfully jirwa bat kipara jong i kibansay ka jing ruway kabakarpang hagane ka jing syakri yaw try. Yay kublay ru nakabantay pastor baye jong i Reverend R. M. Yong iban sa ay ka kubor nagagtin ka jong blay. Pastor R. M. Yong ilong Executive Secretary Jong ka Pastors Fellowship, jong ka balang ublay, Meghalaya Badasam. Hagani ko por, ngadon artali kay banong, kabaning kong kalong kajing panpana. Bakat kum kajing yalang jong ka Pastors Fellowship, jong ka balang ka jong blay, Meghalaya Badasam, kabalalong haka kanday tari kujun, arhajar arpo. Kata hakane kasngi baar kabaladep bahadin kijing ya kren bat kijing ya perkhat sani baha namar kajing pop bompat ngain baha hakishnong kitau nagadau jong kajing pang jong COVID-19 lane kajing pang nau coronavirus ka Pastors Fellowship kalayakut lang ban kerpat ya ki balang baro hapo jong ka balang ublay Meghalaya Badasam ban sange no shwa na ka bapunlong ki jingyaseng ha ki yeng mane hadu banda pentip da kumway pat te kumta ka balang ublay hang ni hanong tumayru pokse kandang yay beteng ya ka jing penlong ya ka jingyaseng online man kasngi ublay hado banda yo jingtip da kumway pat naga Pastors Fellowship. Tengi kerpat iki para bangait baro bakin sngo baha banyay siya bat banyay duway ba ublay unda pelait no par nagani ka jingpang ka basyirkay kabadon hagani ka ri jongi bat kumju hakaleng saudong ka pratay. Kabaar kalong kajing panpaw ya kajing sngongo. Kabalang kapanpaw ya kajing sngongo na kabenta ki parabangit ki bawat hapdeng kini ki por ki ba shitom shibon henrei kim shimla klet no ban ai shaka kam kajong blay kum kawe na kasipaw kajing ai shaka mission board kijing kan show ki bajulum man kasngi ublay bat kiwe kijing ay siya ka kam ka jong blay tu blay un karku ya pi baro ki parabangit ki bakan mau ki ba i jo blay bat ki ba i ya ka kam jong try unda pleru kalat na kabenta kiwe ki parabangit ki bamla ban ay kum hakani ka por Blame doringkat bat piru kumjo, bapinyo ban ay ban kersyan, yaga kam kajong blay, akipor ki ban sawan, kaktin kajong blay kong, ublay ui yaw ba ay daga bakmen. Kabalang kapan pauru yaga jing sngongo, yagitu kibala ay kajing yarap yakibaduk kibasyitom, hagini kisngi kibamenta. Tu blay unkarku nagabenta jong piru kabalang kapan pauru ya kajing sngongo
ya ki rangba jong baro sautli ki dong ki jing seng dong ki bala ai ka por ka ba koridor jong ki rengkat bat secretary jong ka balang ban lej ban ai ki jing rap ya ki baduk bat ki ba kerdo to blay un kerku ya phi baro na ka benta kane ka kam te to ngi sedang no ban ya kane ka jing seng ngi sedang da ka bangin yarwai ya ka to ka jing rwai ka ba sans pa sau pon yo haka chorus jong kane ka jing rwai nong rwai shaman sem wong tangu jisu ba koridor yanga tangu jisu ba koridor yanga haka jing em jonga ngan ji tang yune tangu jisu ba koridor yanga bad hadin jong kane ka jing rwai an karpat ye kong DJ nongplo ben snob ha ban puli nakaktin ka jong play bad ban yarab ban yalam yangi ha ka jing tuai ya kapertay menta ngala ino jing skau pajong kanga Nabrano Tang Jisu ba kornor tam Jisu ba nga iten natam Tang Jisu ba kornor yanga Tang Jisu ba kornor yanga Jing im jonga ngan jip tang yune tang Jisu ba koridor yanga anu pinyanu jor baru Jisu ubaladap hamen sim jonga en sim jonga kahun Yang hajing duai jonga Tang Jisu ba koridor yanga Tang Jisu ba koridor yanga Haka jingim jonga nanjit tang yuni Tang Jisu ba koridor yanga Tang ba Jisu ngakmen ngasopae Jing men hap deng ki jing jarba Baru Jisu jing diam kiladu Tang Jisu mensim kayasno Tang Jisu ba koridor yanga Tang Jisu ba koridor yanga Haga jing im jonga ngan jip tang yune Tang Jisu ba koridor yanga Kajin sung ayo nala utrai Jing supat jing ngau pa ki ai da Jisu mau siang kut pas dan ngarwai Tang hau jing kermen o nga Tang Jisu ba koridor yanga Jisu ba koridor yanga Haga jing im jonga ngan jitang yune Tang Jisu ba koridor yanga Jing so pa jong ka pertay o ngam kwa Tang Jisu ba koridor
kwa ang ujisu bakondor yanga ang ujisu bakondor yanga hagajing im jong na ngan jitang yuli ang ujisu bakondor yanga Shwa bangan duai ngan yo ban pule na kani ke ktien ke bakhoj ke jong blai ya ke bangila ban shem na ke kitab u Isaya ke lenong ke basan pusan ke khot ke ban riu hadu khandai bat na ke kitab u Jeremia ke lenong ke ba khandai ke khot ke ba arpulai bat arpusau ki tien ki ba ong kumni na ka kitab u Isaya san pusan lenong ke khot ke ban riu Wat piau trai, kat badang la ban syam yau, to kerpat yau kat ba udang hajan, to ubaman un no yala kalenti, bat ureu bom hok yala ki jingmut, to un pai ru syau trai, te un snau sen yau, bat syau blei jongi, namar un maphar, namar ki jingmut jonga, Kim long kum ki jingmut jong pi, lemne kilenti jong pi, kum kilenti jonga, ong utrai namar kat ba ki beneng ki long ki ba kham jrong ban ya ke khendeu kumta ki lenti jonga ki kham jrong ban ya ki lenti jong phi bat ki jingmot jonga ban ya ki jingmot jong phi Jeremia khandai lenong ke khot ke ba arpulai bat arpusau Kumne u ong trai, wat ai ba uriu stad, un sarong halaka jing stad, lemne u bakrau bor, un sarong halaka bor, uriu spa tu un sarong haki spa jong hen rei utau basngau sarong, to un ngau sarong hakane, ba u syempang, bat ba u itu yanga, bangalong utrai, u bale ya ki jing le yet, ya ke jing bisyar, bat ya ke hok, ha ke kendau naba ha ki ne ki ai ngas ngau bha ken ong utrai blai un kerkhu ya ki ni ki tien ki bangila yo ngau tung ini pendem ha ke jing duai Kukpa jungi bahab neng long bakhoj ke kerteng ke jong me ngi aingo ye me ya kene ke por ke bangi yo ban syakri ye me leng ba kene ke online service ngi aingo ye me ba mela don rengkat bat ni ha kene ke tayau baro si tayau bat hooj ya kisngi ki por ki bala let no bat kumba ma me mela don rengkat bat ni ha kene kisngi ki bala let no ngi duai ru atrai be ye ya ke jing ya lambat ke jing don rengkat ke jong me na ka wei Sni siya way pan, nakaway ka por, siya way pan. Bangin nang laking try, ban ay ka jing siya kri, kabapadiang hun, bat kapapan sngaw bhaya me. Ni duay kerpang ya ka ni ka sngi, bamen yo ban kerku, ya ka kubor ka tien ka jong me, kabamen ay lang bao siya kri jong me, bat baka kubor ka bangin yo sngaw ha ka ni ka sngi, kanlong ka kubor, kabapan im, kabapan kia, kabara, kabakentiw, kabaay bor, kabapan siyay bor, yang kum ki khon ki jong me bat ha joru trai be ye la da don kano ki jing bombet bombiang kano ke mangi pen sngo si me ki pop ki ba ma me shem ba ki dang sa ba ki ba ma me shem la yo ban pen khoi ni dwai ba ka ten ka ba khoi ki jong me kan yo ban kren ban pen shai bat ban kedeu bat ban ai bor atrai be ye bangi la atrai be ye ban pen khoi ha ka jing ya dei ka be em bat me hoi ni dwai kan rat si bon ki men sem ki bakodor ki bathat ki balwaj men yo ban ai bor ban pensaj bor dau men sem bako jome ki men sem ki bakodor ki bado jingkermen trai ka tien ke jome kan ai jingkermen pat ya ki ha ka bakin yo ban sedang tmai ban ya ja kelentir kat ban me kam tam ni dwai ya ki to ki balek kelet ya me ki to ki bala phai dien na me ki to ki bahab bat ki bakelon ha ki babon ki jing sha job jong ki jing em ki bangop ki jing sneu babon jan trai be in jisu bakordor melawan na neng sya ke pertai ban wan bat ban pen em
atrai be yau bakoj bat yau bakia henrei na ka benta ki bapang na ka benta ki bapop bat bamen yo ban sius pa ban penlong thamai trai ngi duai na marta trai ka tien ka bakhoj ke jome ka ban yo ban sna yangi wei pe wei hoi trai be haba ka perthei barok ka wei ka ya leng ba ya ka ne ka jingpang kan rat ba ka ba shisha kan rat ngi la duai ba men isnei kin trai be ba men yo ban pelaj no ba men yo ban penwai no ya kini ki jingpang baro bakin do kin dam duai kerpang ya ki tu ki badon ha ki jing tiapang ba men isnei ban kner ya ka ti ka balamong ka ti ka balabit snam ka ti ka jing pen khia ka jong me kan rat ba ha ki met ki barang li ki jong ki hoi ni duai jisu ba kham tam kan rat ya ka jing pen khia ka bakin jaman sim bakin snau ya ka jing don rengkat ke jong me ha ki jakah ka baki tiapang la ka long hayeng la ka long ha ki hospital ba per trai be ba ma me hang tam ru men don bat ke jing don rengkat ke jong me kan ai bor kan pen sai bor bat kan pen kemen kan pen tinian ya ki wei pe wei ni duai atrai be ba men ker khu ya ka balang men ker khu ya ki reu khoj men ker khu ya ki prabangej men ker khu ya ka ri bat ka jaj men reu ke jongi men ker khu ya ki nong sin syar bat ki nong khadar kum no trai be bakila ban penyaj ha ka lenti ke badai bakan long ke jing ker khu ya ki nong shong shnong baro bat bangi duai ru ya ki nong shong shnong bangi la ban ai ke jing trei bat ke jing syakri ka ban long kan rat ke jing ker khu i we pan trai be ni don hang ni ban khot ker pat ya me bat shim ya ke donot ke jongi bakan long ka khet ke bakhoj ke jong me sin syar yang i do men sem bakhoj jong me ring yang i hajan jong me hasenda jong me bangin osngau ya ka bor bar ke jing pen sai bor ke jong me trai ya mengin ya ro ya mengin pen don buram ya mengin pen krau ban nget atrai jisu ba ba mi osngau ya ki jing duai ki jongi ha ka kerteng jisu ba ni duai ni pan amen to blai un kar khu ya ka jing puli na ka tin ka jong blai ba ka jing duai lengba ikong diji nong plu te ha ke ni ko por ngin ya yo ka jing ya duai lang bat ki don ar tali ki benta jong ka jing duai lang ha ke ni ko por ka bening kong ka long to ngin ya duai lang bau blai un pon kut no yau neu jing pang coronavirus ngin duai bau blai un yarap ki bor sarkar ki department ki bo per health department ki doctor ki nurses police department ki NGOs ki rangba shnong ki bor sanshar ki shnong ki thau but ki wei ki badon hakmat ki balong expose agini ki sngi but ki por ki bamenta agane ka jingpang ka ba shirkhei ka badon agani ka ri jongi bat hakaleng saudong ka prathe ngin duai na ka benta ki nong sanshar namta ki nong mikmat o blei unai ka jing start kumno baki kila ban yalam ya ka ri ba ka jaj ban riu jongi agani ki sngi ki por ki bamenta ngin duai na ka benta kari India hibaro ka wei ki nong yalam bakin long ki ba shaptieng yau trai unai ka jing start yaki akum kane ka por ka bamenta ngin duai na mta kiri ha ka perthei hibaro ka wei ki jing yap ka balong keleng saudong ka perthei ngin duai ru ha ka ju ka por ngiyo i ya ki jing yaki ki bajur agini ki sngi ki por ki bamenta agaleng saudong ka perthei ngin duai ba ki bor jong ka jingdum kinom la ban le trai khle alor jong kiri jong ka perthei in duai bo blei nai ka jing jai ya ka perthei barok we in yet duai ru na ka benta ki bapang ki ba shitong in kan mau korpang na ka benta ba first born kayang ibadon hospital anegrim in duai bo blei un pen koj pen khia janai noi in duai bo blei dorang kat unai ka jing koj ka jing khia iki prabangai ru ki bapang ki basitong ki long keme ki long pa ki balatamen ki bomla suban le chano in the way bo blay
un pen koi pen kia yaki te tongin yat wai lang agani ko por paro ko pa jungi babneng agani ko por ngi wan shika ket ka jingi snei jome man khot kar pat ya kar teng ka baton bor jome ba me try men le isnei ba me men pen kut men pen sange no yau neu jingpang ubala sar keleng saudong ka perthei barhakane ka ri ka jongiru pelait no mame pen khoi no mame daga bor jong me hi atrai idwai na mata ka ri ba ka jat pen riu idwai na ka benta kinong sanshar kinong mikmat ka ri ka jongi ai ka jing start yaki ai baki kin wat ya ka mon ka jome kum hakini ki por ke pamenta idwai na ka benta ki department baro ki badon hakmat ban yeng ban yele persya yau neu jing pang ba syarkai idwai ba me man don rengkat ki to baro ki balong expose yau neu jing pang pelaj yaki na ki jing pang ki jing stong but ki doctor ki nurse ki ba pet ki ba khmi ya ka jing pang yaki nong pang ai yaki ka jing start ka jing yalang ka jome hi idwai na gamta ki ba pang ki ba shitom ro ki para bangai ki ba don ha ka balang ki ba don ha ka leng ki jaka idwai ba me man pen koi pen khia ki idwai kar pang na ka bentai ba first born kayang chairman ba e jong ka balang pelait no i na ka jing pang atrai ingat ba me malas ngap malas ngawi ha ka kurteng trai jong Jesus Christ ni pan ikine paro amen amen kabenta ka baar tongin yadwai na kabenta ka kam ka jong blay kabadon hakane ka ribat akaleng ki jaka kamtam makini ki por ki ba para banget bat ki reunget baro kim yo kalat ban leit ban rung aga yeng ka bakantang ka jong trai ngin yadwai sngokia na kabenta kani in yadwai ru na kabenta ka program online hagane ka online service ka pamenta in duai oblay unkar khu yaki jingwai ke bakarpang in duai oblay unkar khu yalau jong shakri jong Reverend R. Im Yong ibla ay ka por ka bakordor jongi ban ay ka kubor na kaktiin ka jong blay hagane ka online service in duai baki jingwai ki jing duai paro in long ibalak padiang hun akamat jong play te tongin yatwai lang hagne upor o pa jong ibabneng sa shisin iwan ka ket ka jing snei jome ban khot ka pat ka teng ka baton bor jome trying it why baling ba kane ka online service kan long ka jing kar khu ye ki breu ki jome ki baton hala ki jong ki jing ki ba shong ban shakri yame try ban khot ka part ya ka kerteng ka baton bo jome kar khu ya kane ka online service kar khu ya ki jing ruai ka ba karpang kar khu ya ki jing ruai ki bangi ruai na ki jing ruai shaman sem ki jing duai kar khu ya ka ten ka jome ka ba imbat ka baton bo ka bangi yo snow leng bau shakri jome pastor be jongi Reverend R. Im Yong ya bu ya ki baro kiti ki baton bo jome ya kine baro ngi pan bangi khot karpar aga kerteng trai jong Jesus Christ menta badhala kartaro amen amen te hakene ko por ngin yo ya ka jingwai ka bakarpang na misfully jerwa bat ki para jongi ni ai kublay na kabenta imes fully jerwa bat ki para ngech scam ki jingwa kin long ka jingkar khu na kabenta jongi baro ki basngap bat nam ta kaburom ka jong try but adin ka jingwa ka bakarpang in yo snow ya ka khubor na ka tin ka jong blay ka ba Reverend R. Im Yong in kren apdeng jongi to blay un kar khu
Yero yau try. Ai kuble ye pigi parabangai bait baro haga kerteng bathiang tam gajang try jungi uji sukris. Nado ye pigi kon have baret jangga balang ye pigi kon samla ga balang. Kilong kemi kilong pa berkumju ye kinong syarai jangga balang gajang ublei Meghalaya Assam baro kawai. La kumba khatlai teli kisngi ublei. Bangi klem yo syo ban penlong jing yeseng lang hagi yeng mane jungi nado balas dang kane ka lockdown nagadau jong ka jing wan len shop jong ka jing pang klam coronavirus COVID-19 ha kane gari bai jongi ha kane ka benta ngakwa ya ka ban penpau ya ka jing ai ku blei ka kerpang ya kinang yalam kinang sensyar jong kariba I jongi kari Meghalaya jongi nado chief minister deputy chief minister ki DC baper jong ki district baper jong kane ka jala ba I jongi ki balayo ya kaban ya don benta ban ya kon persya ya une uknyang jingpang to ublei onyo ban kerku yapi baro kinong sensyar bai jong kari ka jongi barun ai ro hapi ya ka jingstan mapinangla ya ka ban pen ya saprang ya ka ri bar ka jalla jongi ha ka jingsuk bat ka jingba ngasimru ka kabu ban ya wer bat ban kentu yapi ki parabangai bai baro bat ki paranong tre jong ka balang ka jong blai Hapo jong ka assembly Meghalaya Assam
Bagin yo ya kaban long kiban ya shirham ban syakri au trai haki yeng ki jongi wat lang imla ban ya wan lang haki yeng ke bakentang ban penlong ya ke seng gomba ngi julong ban ga kenturu ya pigi prabanget ya ka bagin yo ya ka ban ken mau ban bot renti ya ke jing tha ka ba ka sarkar Meghalaya jungi kala ai naga banta bagin la ya kaban ya da naga jing sapriang jong uni uknyang jingpang tongin duai yauble baun yo ban isnei ban penkhia no ya gitu baro ki balangat haga ne jingpang corona virus ngin ya duai ru bau blei unyo ban isnei ban lorengkan ban gitu baro ki kon samlam bat ki bak para banget lani kinong song snong jong kani ke jela jongi ki ba habban don hagi jaka ki bak kerpang ban pen kerpang yalade ban song karantain yalade hagi jaka ba per bau blai unyo ban ai ka jing suk bat ka jing kemen naga banta jongki ngini duai ru bau blai unyo ya ka ban pen duno ya kane ke jing pangklam na kane ke riba i jongi bar kum juru na kane ke pertehi baro kawain kakbor na kaktin ka jong blay ya ka begin yo ban ya tei bat ban ya selok ha kane ke sngi ka mentam kalong ya ka bangal shim karkum na ka shithi ka jong upol u apostol syaki Filipi na ka lenong ka banengkong nagrekot kabaar puway kabaong namar yang kaban im kalong ukris bat kabanyap kalong kajing mentoyken ublay unyo ban kerku ya kani gerkot ya kabangila puli nagaktin kabakot kajongu kani kalong kaktin ublay lakren ya kini kikentin daw brew ujong ublay batla persat mensim daw mensim aku jong ublay namar kata gane gektin ka jong ublay kalong ka baim kalong ka ba donbor kalong ka ba khamnep ban ya kanu ka waitlam arliang sarti bat ka ba pay hadu ka ba penklat ya ka jing im bat ka mensim yakimat bat ki cleansing ru bat ka ba bishar ya ke jingmut bat ya ke jing temu ke donot kabangi pule haka siti seki Hebrew na kalanong kabasau karakot kabakhatar kalong ru kaktin kabamentoy ya ke jing hikai ya ke jing sneng ya ke jing penbet ya ke jing penmelin kabaha kahok ya kabangi pule naga siti kabaar kajong apostol Paul siaw Timothy na kalanong kabalay karakot kabakhat nreu namar kata kajing tentu kabangadon kalong tongin yo ya kaban nget tongin yo ban pediang tongin yo ban kongu ya kajing hikai jong kani kaktin kajong ublay don lai teli kimat kiba kongsan ya kabang akwa ban ya selok na kani kabanta ya kabang lapule nagaktin kajong ublay kabaong namar yanga kaban im kalong ukris bat kaban yap kalong kajing mentoyken kabanta kaban ingkong lakren yakini kiktin daw brew ubala pediang yau jisu upol menba umpat pediang yau trai jisu haga donot jongu ulong brew uba syania hagadok ulong ubreu uba sarong ulong ubreu uba shit niam ulong ru utau breu uba pla baruong bangalong uta unong pensi tomben ya ka balang ka jong ublay ya ka bangi pule ha ka siti syaki Filipi ka lenong ka balay hagar khat ka basau hadu ka ba henreu kaba uong yakini
kentin kumni la ngahi ngala ban yo daw ban syania wat hagado lara uno weipat umut ban syania hagado manga uba kamtam balaot share yanga hagaba prasni nagabanta naga kenja Israel naga jaj Benjamin Hebrew nagi Hebrew syapang ka hukum Parisi syapang ka jing Sirhem uba beben ya ka balang syapang ka hok kabana ka hukum uba klem jingrem hagapor kaba upol umpat pediang yau Jisu hagadokno jongu ulong ubreu uba syania hagadok uba sarong baru keren ya kini kentin bat hagabakum gane gapor ulaban ong yanga ban im kalong nagabanta upol empat day kumbau ong hagane gapor kabamanta ban ong yanga kaban im kalong nagabanta ukris henry na do baupol oleh Yeshem markamat yau Jisu hakalenti hadamaskos la penkela ya kajing im kajong ua posopol ngipule haga kitab kikam ki apostol hakalenong kaba kendai haga rekod kaba ningkong haduk kaba hendreu kaya tu yangi haga tu kabanta larangi pule banong ba upol hakani kapor ubom pat pediang yau Yesus Kristus udon kata kajing persat haga ban sem jongu uberngem ban penyap ya kisenran kajong utrai Yesus upan ro kata kakot aibor na urang ba lang do buong ya kabangan yo ban let sya Jerusalem balarangan Syam ya kino ru kiba na kanay kalenti kiba nget kiba pediang kiba syakri ya ka kerteng kajong uji Sukris senrang lan ikan tei uangan kem yaki bat ngan ya lamno yaki balakum sya Jerusalem ukwa ban kem yaki ukwa ban kum yaki ukwa ban set bendi yaki ukwa ban sempat yaki baru kwa ro bat ban penyap naga banta jongki henry kabangi aingo yau blay kalong nado bopol oleh Yeshem markamat yau Yesus Kristus hagalenti hadamaskos bat habola priang yau hagadonut lapan kela bak lebak ya gajingim gajong ua posopol haga siti syaki Filipi ya kalenong gabalai haga rekod kabah niau haduk kabah pra usa kren pat ya kini kentin da kabuong nga la niau du no ya kini ki ai baro ki jinglong haga dok gajongang bat ngala nyeu yaki bakilong tang kasenrum sudah mensua ukam barong nga upol nga uparisi nga uhebru nga kajinglong unga uyeng hakaman henry nadu kanegapor lapen kala bak iya kajing kajong ua posopol barkani kaya tu nagabanta jongi manong ba kajinget ha uji Sukris kapen kela bha ya kajing kajong uno ubreu kajinget ha uji Sukris kapen kela bha ya kajing kajong uno ubreu baru polo supply yalade habawla pediang yau Jisu haga donut haga siti baar sekinong korin galenong basan karekat kabakatnya uang kumta ladau ro udon hau Kris ulong ujing tau batamai kie kibarim kila dono hakmi kie ro kila jalong kiba tamai kajinglong barim kala do kala waino nado ba ubreu ula pediang yau Jisu haga donut kajinglong barim itu kajinglong jong ubreu uba temen kila do kila waino kajing jong u kala kelabha hagane kapor ngakwa ban bu ya gane jingkeli hapdeng jong ilang bagata galong ko para banget pila priang
neem yau Jisu haga donor jongpi. Lara ka jing im jongpi kala kelabha. Kata kala pensisa ya ka ba pila priang yau Jisu haga donor jongpi. Henry lara ka sulong tang kata ka jing kam bar ka jing ong banong bangalong ukon Kristan kon para bangin kon ka balang ka jong ublay. Henry lara ka jing im jongpi kampat siam la kelano na ka jing long ka barim. Kata kanang pensisa ya ka ba pi hempat siam la priang yau Jisu haga donor jongpi. Uwe ni ki pastor temen jong ka balang ka jong blay. Ubaju yalap baru ong ya kini ki kentin. Kidon bon ki para bangit ki ruai ya kini ki ruai banong. Ya u Jisu ban seriem. Ya u Jisu ban seriem. Kat ba ka kti jong kipat kadang tu so nak per ki breu. Ki khet so na uding nak per ki breu. Herai ki ruai banong ya u Jisu ban seriem. Kata ka penpau bagi ta ki breu kempat semla sengotu. Ya ka jinglong Kristan ka ba sisa. Dan iba kimpat semla priang yau Jisu haga donor jongki. Nama renga ka ban im kalong ukris. Bad ban yap kalong gajing mentoiken. Kabaar kaba ngakwa ya ka ban yasam hapdeng jongi haga ni kapor kalong. Kapoin kabaar kalong lakren yakini kiktin. Dau reuslur jong ka gospel. Upol utho ya kanega siti syaki Filipi na kaying bendi. Udon yalade haying bendi. Henry utho ya kanega siti ha ki parabanget ha Filipi ya kaban yo ban penslur yakin. Pan ay man sem na kabantay jang ki banong ko parabanget. Haga ni kapor ba pihaban yat lang ba yaga jing pen isya pen sitomben long ki baslor wat kan randin no nakaba pibot ya utrai Jisu haying bendi rengkat lem bat ki kenjri ha ki kti bat ki kijat ki jong upol Henry uong ya kini ki kentin Yanga kaban im kalong ukris bat ban yap kalong gajing mentoiken. Hendiat ngikwa ya kaban ya yo jing sai kamut ayu haba upol uong ya kini kikentin yanga kaban im kalong nagabanta ukris kajingut kaba upol udon hangni kalong bakat ba ngadang im ngan pa ya ka kerteng ka jong Jisu Kris ngan yalap ya Jisu Kris haba depor lani habam depor ngan pa ya ka kerteng ka jong Jisu da ka sentur ka jonga ngan pa ya Jisu da ki kam bat ka jing im ka jonga baru kot jing modro hala ka jong ka jing im barong ka jing im jonga ha ka ni ka pertei kalong betang nakabanta ka kerteng kajong Jisu Kris. Bada kajing slur ukren banong ngan yai trei tang nama aru Kris. Larang adai yang aban don haying bendi. Lalakom yang dagi kenjri langa haban sya ya kajing sya pensitomben la syo yang bala sempat nakabanta jonga. Henry ngan yai pla ya ka kerteng kajong utrai Jisu. Mdon kanu kabala ban penyaklat yaupol nagata kajing it ya kabaula don ya ka kerteng kajong Jisu Kris. Yauta bola ya syambat ubala ya kendu marhamat mat ya kabaula pediang ya u ha ka donor jongo. Nagata kadau soong ha ka negalenong banengkong ka siti siki Filipi ka dekat kabaar pakundai wong naba hapi la ai. Nagabantau Kris om tang ban nget hau Henry ban sya sitomro na kabanta ka kerteng ka jongo don bun ki parabanget bar ki breu ha kini ki sngi ka bamanta ki bas ngau thu bakla bat ban ong
le ayu ban tre sitom haga ni ka pertei namar ba ka pertei kala jan ban wai trai Jisu ula jan ban wan mdon kam syuk ban tre susong no ap no ya kata gajing wan kajang utrai Jisu kabang akwa ban ong ye pi gi pra bangai kalong kam dei ban long kumta henry kat bangi dang don ya kapor ngidei ban trei sitom kanu ka kam ka bangi yo ban trei ya ka da ka borba la kalong ka kam rep kam riang la kalong ka kam khayi pateng la kalong ka bla ka sngi la kalong ki kam bangi trei haki office sarkar lane ki kam lajong bagi kam business baper bagi kiwe ki jaj kam ka bangi trei ka bo blay uai na ka banta jengi ban trei tongin trei da ka borba kumba ong unong ruai simensim haga jirwai ka ban rius pa sau pon riu ha perteng in trei ka mensim syatei ha perteng in trei ka mensim syatei kata ka dei jing khot na ka banta jengi bakat bangi dang im ha ga na ka pertei ngintrei yaki kam baro da ka borba bat hagi kam ka bangi trei tongin ken mau ya ka bangi yo ban pendon burom yau Jisu Kris tongin yalap yau Jisu Kris da ka ne ka sentur ka jongi bangin pla yau Jisu bat tongin yalap yau Jisu Kris da ka jing im ka jongi ka bangi im man la ka sngi bato ngin yalap ya ka kerteng ka jong Jisu Kris leng maki kam ki bangi trei ai bah ki kam ki bangi trei kan ya tho bangi long ki khon ki jong blai ngin trei kum kita ki breu ki jong blai kum ki khon ki jong blai don bon ro ki breu bon ki pra banget be jongi habakimat ya lane ki ya kendo ya ki jing tang kan dia haga jing ya lanti ka jing im jongki ki pai dino nautrai Jisu dena kata kadau Paul haga na ka city sa ki Filipi usaken tu ya ki para banget banong hapdeng ki jing sya pen sitom ben ko para banget long slur hapdeng ki jing sya pen sitom ben kabalang ka baningkong haga por ka jong Paul kare ka balang ka basya leng yat leng ba ya si bon ki jing sya pen sitom ben kayat leng ba ki jing ki bakraw dena kata kadau haba ki banget ki sya ya kini ki jing sya pen sitom ben ki jing ki babon ka bagi hapan yat haga jing dei ba ki jing nget ba ki jing syakri jong ki yau blai ka ba penlong yau Paul ban tho ya kini ka city bat ban kren ko mu riu slur jong gospel banong long slur para banget ko para baget to pin kemen haga ba pingat hakino kino ki jingja haga jing im ga jongpi to kemen hapdeng ki jing tenjo polu tho ya kata ga city jong u ki Filipi kala nong manengkong haga khat ka ba ar pau niau haduk ka ba lai pau kum juru haga nong basau haga khat ka basau ka jing jenjar ka bangimat mentah kini kisngi lengba jong kini kijing ya kenduk ya kini ka klam kadai ka bakta ya kini ka dok ka jongi kadang kta tang ya kini ka dok ka jongi kampat syam lakta ya kata ka jinglong ka bakan jaman sem ka jongi hanai ka jing khot ka jong apostol kalong ba langi haban ya lengba kini kijing ha ka dok kijing pang kijing sitom kijing jenjar tongin long kibaslur Bartonginom lenno yaga kerteng kajong utrai Jisu ngin pla yau Jisu kumba ujub ubangi pule haga tien kajong blai hapdeng kijing jenjar jong kajing im kajongu ula yaine yaga ban syakri yau blai hadu kabukut jong kajing im kajongu tongin long ru ki pra bangit ki bala pen krek yalade ngin pen krek lepa baga por ban tenju bat ban perang bat ban pen jenjar ya ka jing im ka bagan jaman sem jongi ban perang ya ka jinga jongi kanwan kane kala hajan ki jingja ki ya tho yangi bagi ta ken sawan lap
ya kaban penjenjar ya kajing im kabakan jaman sim gajongi kan sadon lese kata kapor ya kaban tenjuk yang ibadong hatu pin ya inget ya uni ujisu ya ba pilanget ni pin yo ban lenno ya ka kerteng gajongu kajing kentu kabang adon para banget lada kata kapor kan ja ya kajing im kajonga kajong pi ban tenjuk ya kane kajinget tongin ong kumbaong upol namar yang kaban im kalong ukris bat kaban yap kalong kajing mentoiken bangin nam leno yau jisu lajia kad bajia kapon kaba lai bat kaba kado kaba ngakwa ban ya selop ha kani kapor na kani ka benta ka bangila puli na kaktin kajong blay kalong lakren ya kini kiktin daw breu ubala penkre lakren yakini kiktin daw breu ubala penkre habau pol uong yang kaban im kalong ukris bat ban yap kalong kajing mentoiken kamu ayu kani kajing ong kajong upol ban yap kalong kajing mentoiken kajing mujong kani ke kentin kabo polu kren kalong ngalak loy ngalapan kre ngalatikna ngam siapting syu ya kajing yap namar ngatips kem bahabangan yo ban letno na kani ke pertei ngan let bet bet sabneng rengkalem baru blay sengap ngan pule yakini ki kentin ki jong upol kabau ong hagani ka siti sa ki Filipi kalanong ka baningkong karakot ka ba ar po ar bat ar polai kumni Henry lada ban imagado lada kani kalong usok kajing troy jonga te yakanungan jit ngam tipsyo Henry ngas ngaulengo hakini baro ar habang adon kajing kwa yakaban yo letno bat ban longlem baru kris naba kalong kambha sikadee kata gade kaba penlengo ya kajing im kajong upol uong balada ban pajit ya kani ban im lani ban letno uong hoy lada kata ban im ha kani kapertei ban sa rengkat lem ban pi kalong kajing mentoy ya pi balai pinamar bau pol ulong uriu slur jong ga gospel ulong ubanut ya kaban playau jisu haki por baro ulong unong pensngan ya ki parabanget kalong gajing ay man sim na kabanta jongki henry uong bangakwa hir ya kaban yoban letno namar kata kalong kambha ya nga bagata gajing mut kalong ba uong ba habangan yoban letno na gani kapertei ngan yo ban let ban longlem baru kris kajudan kajing keli ka bangi keli banong sano ka mansim kalet anda haba laklat no naga pertei lani haba ya klat no kamet ba ka mansim hatu kan let syagat daga jaka jong kiriyap hatu kan suher keleng ban wat hadu ka daga sgi jong kajing bisar ka bakadu hakani ka benta ka bangila pule para keren do pol banong ban yap kalong ka jing mentoy upol uang hangni ba ulatikna ba ubriu ubala pen kreb ha yala ka jong ka jingim haba uyapno na gani ka pertei kamen sim ka ba im kamen sim ka ba kodor ya ka bala pesat dau blehi kalet bet baru blay ban longlem batu jiunom la jiunom kata kade ka bangide ban snau tiknabha bangide ban tip bangimde ban atatin bagaman sim jong ubalap lapan kre jong breu banget si sen bakala mino nagane gado kalet bet rengkalem baru blay habneng ban longlem batu jiunom la jiunom
utrai Jesu upen kan mau yang i le pen scam yang i akan i ka banta haga Ukraine haga gospel ka jong u Lukas haga lenong ka ba ar polai haga khot ka ba ar polai haga khot ka ba sau polai haga ba Ukraine yau tu unong kam sneu lane u dakat halor jong gading pna baru ong yau tu dakat ha kani kasngi sim ong lasibit lane lasai henai wong ha kani kasngi men longlem barnga haga paradise mar ya de good mensim nakale ka partai halor jong gading pna breu balanget bala pedang yau Yesu wala penkrek let bet renggalem baru blai haga paradise baru Paulus ngoti kenaru ban ong daga ba uyatu aga siti jong u hau Timothy ka ba ar kalonong basau mangipuli ka dekat ban yau ban ka ba pra uang ba yanga lapan krek lepai taga pan singet jong ka hok abang nganyo ban leit no nang ne nganyo ban pong ya kata kapan singat ke balapan krek naga banta jonga breu balapan krek siap ting syuk ya gajing yap karadai ban leit banta ne lasai nama balapan krek berki breu ke balapan krek barabor ki kwak ban yo i yau Jisu pun wanno yong to wanno kosngi baba kosngi jing kemen wanno kmi lenti ban leit ban syam no badu nama baki lapan krek ki kwak hir ya kaban Yesyam baru Yesus Kristus nang ban yo ban long lembat u junom la junom bat ban yo ban pong ya kada kapan sniat ya ka bo try la pan krek na ka ban ta jongki ka jingkeli kalong pila pan krek ne em yala ka jong ka jingim ne yo ba pidang ting ya ka jingyam lara pimpat syam la pan krek bat pidang ting ya ka jingyam ka badon kam yang iwe kalong batu ngin yo ban pen bedno yala ka jong ka jingim namar yanga kaban im kalong ukris bat kaban yap kalong ka jing mentoy ken ya kabal lakren ya kini ke kentin tang dau breu ubala pediang yau Jisu halaga jong ka donot breu ubalong riuslur jong ka gospel bat breu ubala pen krek yala ka jong ka jingim naga banta ka buram ka jong ublay amen ngi aingo yo blay naga banta ka khubor ka ba kodor sibon ka ba ngi ngela yo lengba pastor be jongi reverend Arim Yong kublay sibon pastor naga banta ka por ka ba kodor ka ba pilaay ban ay yakane ka khubor apdeng jongi lengba kane ka online service tingi ay kublay ru yai mesfully jirwa pari para jongi namta ka jingruai ka ba kodor ka ba pila ay doble unang yai kerku yapi aga jingim jong pi ban syakri yautrai te hakane ka por ngin yo ban yarwai lang ya ka jingruai shemen sem kaba laispa san popra kajingruai shemen sem kaba laispa san popra nongruai shemen sem wong donjing kemen haba syakri yukenrat nganjai ruai ya kaburam banga shem nado bangala bread shitali how try kajing kemen bakrau shisha ngalashem kajing ruai kaba laispa san popra Badadin jong kani kajing ruai sasisin ngan kerpat biang yai Reverend Arim Yong banai ya kajing tuai bat kajing kerku penwai kani kajing yaseng. Don jinkmen haba syakriya luken ran man yair waya kapuram bangashem nadu bangala pret situliha
utrai akajing kmen ba krau shisha narashem jisu long jing imbat jing kmen jonga jisu kaspa bom jiu ku jonga burong yu play namar ka jing i jing suk pelanu play kayai tu shisha lapin walam jing kordor pakadu reu lapin terwajikan syok siap berteng manrai haleluya ngadon spaba kam krau Jisu it yang ngalong pun ublay Jisu long jing imbat jing kemen jonga Jisu kaspa bom jiu ku jonga burong yu play namar ka jing i jing suk pelanu play kayai tu shisha ka burong ka pertei bat jing stat jong kin sang lor bat kenduk kala kala nalayo kaburam mane hala karta tang Jisu hilong baro jing kwa jonga Jisu long jing imbat jing kmen jonga Jisu kaspa bom jiu ku jonga burong yu play namar ka jing i jing suk pelanu play kayai tu shisha Tongin ya duai kajingai kajang Jisu Kristus sebo trai kajingit ba jang blai bo kpa lemro ba kajit slok bahon ba thiang ba pensai bor jang manse makoj to kin elai hawai blai kin yai long rengkat lembat ngi ha gade kapor lemro ba ki pra bangai ba it baro ha kabalang ba ki reu ko jong me ki badon hagne ba keleng saudang satlak jong gade kaperthai nadu menta bat ki ba bom ju kudro amen